Ubah Adelbert Nongrum MLA North Shillong haka arphulai tarik yayong ulakran hakilat pathai khubor hakaba ulapan kenmau ya kesorkar MDA bakade ban pendap klo ya kijing penbet ban penkenria ya kinong trei municipal na them yaw maulong kiba haduk menta kidang syong dangsa hakane gajaka ulaong kajingja haka mit arphau tarik ha restoran saw ayom kapan isai banakani gajaka kala ban bethei biang kijing e babun jad kiban buru ya ka imlang salang hakane kanong ba haka khimkhan ulaong ru kala pau shai bakidon kirunar ki bakwa banbu ya ka imlang salang haka jingma jingman saw hakane kanong ba ulaya ro ya ka jingkloi jongki pulit ban poi hakane ka jaka haka por ka babiang pat kilatam mardor ya ka jinganya hakane ka mir ulapan pau ka jinglingo bahadu menta ka sorkar MDA ka bala jelai tang daki kitin ka bakular klem trekam bat ka bam sngotu yala ka bor ka ikhtiar banwan ra ya ka suk ka sain hakane kanong ba ulalungo ru ya ka jingmat la jong ka sorkar MDA ka bala khang ya ka ni ka surok hathem yaw maulong banlet banwan ki kali nakane ka jingle jong ka sorkar MDA ka kersoi ka dheng kali nadu sherpi hadu mot pran man ka sngi ulakan tuwe ki pat ba banlong ki ba pet ngor ban amai la de ki runar ki ba persang ban shem kabu nakani ka jingle ba jing penyat klem nong rim jong ka sorkar MDA hakani ka nong ba ulaong ba udan bok ban tuklar halor ki jingja hakamiet arphau tarik namar kani ka jaka kadai haka constituency jong u komu local amali jong ka 70 North Shillong constituency ka ba te ka thamyu mulong ru ka ha po ka constituency ki jonga Matkadao, I have every right to intervene. I have every right to express with authority and responsibility. Kabang ako, ban kento kung local amali ngamla ban shupay, ngamla ban shusngap. Yaga jingja jong ka arpoterik mentaw nai men sisa jain kaba hakaway ka jingja jong ka restaurant ka bakarte ka sawayo ba kita kinong shong ki ba le kinong shong wa ki po thami molong ki thmu ya ban penmi ya ka jing klumar ka ba le si kala ban mi biang ta ka jing ka at kumba la ja ki por jo ki arjar sinem arjar khatra ka ba kini ki nong shong jong ka te ka thami molong le ina mo social media ba ka jing thmu jong ki ka de ba kin DA ban bam ai na ni restaurant but ki thmu ya ban pedi bor but bane don bor hani ke chala ke jongi hani ke chaka ke jongi ka bangimra ban sha ban nasngo ban ai khublei ru ya ka police department ka bala poi shwa ka por ban tem ye ki e ha shwa ban mi ke chikan a henre ka police department ka nong kot no tang ban shutem ka police department ka badai ban maintain ya ka law and order ka bang ko ban penema ba ka police department ka di ban assure kaliban penting na ba laws should be equal to everyone umnumdon ke gaban le silang khama tangye ko wei ke chat panrio kani ga mara apyang kan build it jing shania ka confident ha ka police department na ko apa ke ma bakini ki jingja kila banja na por nila banong bidi barit baling serious henrai ke ga bakhra ka shom ha e barit Naku akan send ke clear message kepada MDA government, kepada MDA 2, kepada ke MDA 1, sansnem bila takil lagi isu pimsi malak, bila fear in all aspect. Kani ke penpau ya tak lack of seriousness, ya kata kejumlah irresponsible, jong kita ki bakam leader, ki bakam nongelam. Kebasumsi kalau ba, lapin saten ni ke kam, ban penkarya ya kini ginong shongwai hak te dicakar, kat campur kide. Namar ke jing dongkam kalau mengaku membeli aku apa pun pau basya beli mengisi beli masyun henry namar ke hel hazard kamdon kalau ke ba iting isyirkai na kata takut ke kia juti nong shong bar kate gladi gawe ke slum ke badon hampu ke har or city ke bangin namla aban priang ban ngaku aban penimau ba kade ke sorkar ke beli banshim ya ke jing clear namar ke jing delay kadon ke jing ke kentil ba penimau ba delaying is denying ya ke Terima kasih ngaku akan pen mau ya sorkar ba mardor kadi ban penkerja lo khamkloi ya kini ki parok ki basong hati ki jaka mdai bersu kular ta kaktien ka ban ko ga snem shko ga snem matala palar san snem kalau bejing le rai ko bakrau kani ka peni ya kata ka jing ya jing bamler kam jong sorkar ka bakat ka honorable
High Court of Meghalaya kapan tukular muli tang ni subject ka Honorable High Court of Meghalaya ka tukular ni board ki subject penpau ba ni executive ka bailam yani sarkar da NPP ka dei ka sarkar ka patrot ka don ka government hendrai ka basusi pakam don ka governance timar tadau ngako pan penkin mau ru ba ka sarkar ni ka sarkar be ban shim jikit clear namar kala pen slam ya ka ban perkerja yang ini ginong song banta jaka wanong ka problem solver ka kalalong pat ka problem creator kalau pen wana asam tu barigate bala khang ya ka passing through na ka jaka ban ya dengba tikali ba kalau wara ka jin dhen kali ka shirkhei ka lakta na ki barit ni bhe khamta muting VIP ka ban jikta e mar ka daw ki set kelut ki ka mala khmat bat ka wei ka ma ko apan pau ba ka jin kta jong ka barigate ka lakta ya ka jin dhen kali ka congestion kaba shirkai na du Anjali point na du Khandailat point adu Matran point bat undon bai I don bi oslo bi te bron ka bor ki le klot te mar thadau kaniru ka dei ba sarkar kha pan shim ya ka jikar khli or are to be fixed with responsible mar thadau ngako apan pan mau ni bakim dei ban ngasmo ba ka lakut kasur jong politics tongin pen sawai kasur jong policy namar kai mo ko apan pau shan pan kut. But peace is not the merely absence of conflict, but it is the real awakening of the presence for justice. Kani ngaku apikan mau yang sarkar bakajing suk kamut bakamdon suk kata kajing kan at nekamdon suk kata thama hendai gadai ka bangi apkimilinti ni amnut ya kata kau dengan net scam sarkar kan le la jong kamram kirki mardol klan perslam shu pendap tamya kular boros kata ande ban pendap no kam action should speak louder than words kani ka ba ko pen good kam tak ya wan kan tho ya tu jingja ka belajar tu sing ni di barit ila panjang no por ba he manu ban sim pa jing khli ka sarkar ka ba sim khli lada da perslam ha ban le la jong kamram ha ban pen kriya ma mardol yang di nong song sinong hang te po thang molong ki bri nong song wa jong ka chala tai ni ki